jong ki ban ong pyllait lang ïa kine ki barit. Namar kata haba ka jingud ka wan na ki paidbah kiba im na kane ka kam, ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin hap ban kynthup. Namar kata ka daw lehse kum ka party ngin hap ban shong ban kynthup lang pat sa ïa kita ki artylli ki mat ba ngin ïakren bad ka sorkar ba kan pynsngewthuh ïa ki bor kiba dei ban pynsngewthuh ba ngin ym lah ban thang ïa kine ki briew kiba im jasngi na kane ka bylla ka sngi ka jong ki. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata daw nga ai khublei ïa phi kiba la poi sha kane ka jingïalang bad nga kwah ruh ban kyntu ïa phi. Leit sha la ki ïing ki sem, kut jingmut, rai ha lade, pynkhreh ïa la ki jingmut ki jingpyrkhat. Lada ka Voice of the People Party ka ong ha kata ka sngi ngin mih paidbah ban tur sha Secretariat, ngin leit, ngin tur. Ba u paidbah bad ka jaitbynriew, ngim kwah ban tur tang 1000. Ngim kwah ban tur tang 10,000. Ngi dei ban tur da ki phew hajar bad ngin pynkap lak, ngin pyndap lut ïa kita ki surok kiba ker ïa ka Secretariat bad ngin pynkhynñiuh ïa ka Secretariat. Hynda ka por kan poi, ko ki paidbah. Ngi kwah ba ka sorkar kan tip ïa kane ka jingdawa ka jong ngi lyngba ki lad pathai khubor. Namar ka la ñiewpoh ïa ngi la katno sien haba ngi ai jingthoh, kam ju pynsngap, kam ju burom, tang ban pynphai ruh ïa ka shithi ban jubab. Ka la dei ka por ïa ngi ruh ba phin shu tip noh na ki lad pathai khubor ïa kine ki phra tylli ki mat. Ïa kine ki phra tylli ki mat kiba ngi dawa bad ynda ngi la wan tur sha Secretariat, pynkhreh lypa ka rai jong phi ba ngi la pdiang ïa kine ki rai jong ka Voice of the People Party kaba la wan ban synran da u paidbah uba bun bad ngin da pynkot lak ruh namar haba ngi mih, ngi mih ban pynkhynñiuh ïa kane ka sorkar leh donbor. Ngin pynthikna ba kitai ki briew kiba shong sha jaka khappud ki dei ban ïoh ban rep. Ba dei ban kyntang